Ngidon nak kelenti mentah balik tem ya tho sekawai ke caka ka bapalai surok bat kini ki kon samla ke badai ki nongruai jongka kanhun tem ka suna no kandong ngidang cross yang ni ka cingking ha ka ni ka wa ba ka ba jrong ka ba he bat klem cingting ke la ya ni ka wa ban cross yang ni ka cingking mentah kidang ya ha ka ni ka cingking nak mentah ban cross siliang ni ka wa ban poi se ka caka bang thau ban leit come on come on come on come on come on mentah kidang cross kini kawa don kibayat kini ka cingking handai don ru kiba au yat lyngba kini kawa namar ka cingking kelas sator come on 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 I crossed the bridge, there is no sorrow. I crossed the bridge, there is no sorrow. Mentah kasunong kadong kalaya yang mga nagachingking klem cingkuslay. Ha. Ki volunteer jong ka surna nong kadong mentah kilaya dekat ke cingtem ke baki ra klem cingting. Ki ya kini ka surok. Ha kini ka cingking. Nak bantah balik tem sekoi ke caka ka bompalai surok bang hapan ya jengai bha nalaga jong sinong ngi menta ki kan hun tem jungi kala poi bada kaleng ki khon samla ki de ki norwai juga kan hun tem ka sun no kondong kila so enjoy bha menta ka sini ban yo ban ya ha ka ka caka menta ki dang yelek caka wahbah hi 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 to enjoy yourself here la cham ti chilang mentah kita don siliang wa don apa yang cuki kita song seir ban yai ini ke cingking don apa yang cuki ru kita yai klem gono ke cing so seir kita seir ki up hadu bangin lek bitin nanti ki bat kita belas mentah kita berang sang poi kelai poi ter ki artis kasurna nong kendong rengkat ki tem terput bagin cross ini ka wahbah nam taban lek ai ka cingtem cingput syakawai ka caka kabadega wedding namar papalai surok ni haban yai de kat ni nam song khuslai ka jingyo ban yak chat kadai ka wanra ai ka jingko jingkhia bat ka wanra ru ka jing sngo tenat ha ka met ka phat ka jungi mentaki khon samla ki badai ki nong ruai jong ka kun tem ka sun ka dong kilai so enjoy bha bikin yon don ha kadai ka wa